Kane ka kynthei ka la lap ïa u Ertak hapoh ka pla jong ka. Te hangta ka la sdang ban sheptieng bad ka la pyrkhat ha lade ba mano ba la thep ïa une u Ertak hapoh ka pla jong ka, bad mano ba la track ïa ka location jong ka. Te hangta kam tip shuh kumno ban leh. Te ka la phone noh ïa u Alek, u paralok ba jan tam jong ka. Te hadien katto katne por u Alek u la wan noh ha ka ïing jong ka bad u la kylli na ka, balei, jia aïu mo ba phi call ïa nga? Te hangta ka la sei ïa uta u Ertak bad ka la pyni ïa u Alek hangta. Te u Alek haba u la shim bad u la peit ïa uta u Ertak, u la google noh hapoh ka phone jong u ba kumno ban pynjot ïa uta u Ertak. Te haba u la google, ka jubab kaba u ïoh ka long ba u Tyrnem u dei uba bit eh ban pynjot ïa uta u Ertak. Te kumta kine baroh arngut ki la dem ha kata ka madan bad u Alek hangta u la pynjot noh ïa uta u Ertak da uta u Tyrnem. Te hangta kane ka kynthei ka la suk ka jingmut jingpyrkhat. Hynrei kam tip pat ba ha ka phone jong u Alek la wan kawei ka message kaba ong, "Alex Ertak has been disabled." Te paralok, nga ngeit ba phi tip ba mano ba la leh ïa kata ka kam bad uei u mastermind hadien jong kata ka tracking location.